Welcome to the Educational Camp Come Counseling Session by Enviro Skills Academy, providing 100% international placement. We are offering scholarship to students getting on the spot registration. So please join us on the 8th and 9th of May 2024. Hoy ide na bomde mo na Shillong na Sorba Andre Trestom Treminot Penokamhok Yakapor Wadong ba pide na Snong Pimyo Jinghikai Baba Andre Haringkat kiway ki khana na kanong ba Shillong uway khana puli jonga class 12 ubasong basa hasnong langsti rim pendeng umyong mairang usamla Kevin Strong lauriniang ulayo banbat ya kerdan kabashipo da kabiyo khur South Pa San Pusau marks na ka result examine higher secondary school living certificate HSSLC science but uniu samla uday bopuli ha mairang Presbyterian Science College habakran ba usamla Kevin Strong ulapan pau baka jingya lenti ha ka jing puli kamlong ka basuk henry ki don ki ding penkyang ki belakang Nomor uwan na ka yeng ka bamda biang ka yok ka kon Henry day ka jing kersan ba ka jing ay man sim na yeng ka ba penlong ya u buun poi sya ka thong ulapan paru ba kumu khna school day ban penan kam bahaya ka por krek kon ompat ban krek kot bun kan ta ulaong ban nakaliang jong u yo ban krek kot kat bau man Henry u hab ban bentai ka por bat haban le ya ki le ha ka por bat ka badai man bu hadu ka klip mat ka bakhat du namarkan sabu jing e ulaong ru ba kumu khna school kala poi ru ka por bola perkhat ban sange no e ka jing puli lani ban lej bala ban yarap ya ka yeng ka sam Henry nakaliang ka yeng kimsha Nikong ni shop ka aingo pat kubrom lek sha uble nang bu thau na marba kade ka saindur jumu te tang na kabor bru te ngam tikina pangan la adu kani te kade ka jing penyai pat ka jing alam dan ti jumu te ngakwa ban aingo nikong kade ya haying hasam hi namar ki maki ki dei ki nongkersan ki bahe do jonga marba klamaki te ngam tikna bangan boy kani maki kila IT sibun ta jonga ba ngala ban penkrep ha ngala ban IT rut klamaki te nga sno ba kanum boy CSA te ngakwa ruban aingo ya ka school ba ki dei ka school hangni ka longkum kahing kasam kinong hikai kinong kiba kloy banyarap but kiba long friendly te nasoba kamdon than kata ka sing e ko pule marmaki ki pet ingi kum ki khana school re teng kum ki khuan ka jang ru te ki kloy banyarap ki kloy lot na kapte nam ta kani katai te haskul ru nasoba kerkom batai kapiang te na kwa ban smungu iki te kwa ban smungu ru yaki nong kersan kibun ba ki bala kersan nga te ngasoba tang de kijat la jong te nam tikina ban pois tu sini clear lum akatop mo re makipat kita kino kersan janga ki longkum kitab yang janga te ki layarap nga kila kersan te ngas nga hapan ai smungu ikiru Hoy. Te kajingat lenti te kamlong ka basuk, kamlong ka ba kum ulain ba baik mo baki ong kidon hi kidien penkyang hangi hangtai namar ba ngim da daytan nakta kayeng ka babiang te ying baret te ni haban ban manage mo baki ong te ka buan hi kidin penkyang ki bala khaklat nga re ki na Andre ngaying pat kimsa yang abangan kuba ki ang team parang ban give up te ki kersan ba yang ki I'm siam right te ki din kyang kila ploy nga ban sange steng lenti Andre da ka jing kersan ngaying pat naso kuba nga poison ni te katahi por kade ka ba tong kamba kadi jing pan kre te ngamong re ba nong kampan kre hadu bun kata Andre penangkam hok ya por tang katahi ngaru nasutu ba ngamyo ban kre kot kat ba ngamon Andre kat haban pia ban bentai kapor te hakata kapor bala bentapat na penangkam hok ya ka tang katahi penangkam hok ya kapor bat le yaki hakapor ka badai nai bu than kumbaki ong hadu last moment mo namar ba da pile kumtate kandon kajing penakam hok ekapor but snungu ru ekapor ya ka namar ba
umborok ngiyo lat kumju kidon kiba kambiang kidon ba don sing andre kumbang ngiyo sungungu bat penuh kamhok ang katai te bansubidat top be akakot te kiladon hi hatang ki jembut jemperkat ba ngan hit belano ba yarap hing dre na hing pat kumbang ong tiki nong kesan ki ba he ba janga kim sha ena bangan long takin ki ong ba sania bai hangi ngin le lut mangi dre ma pipat to ai lut he ka sap ba pidon hakot te de ka jingerap jong na ying sam hi ka ba pelong na kampon nan ai lut ke dre ban hangam roi se kiladon hi ki kap ba na la long kwa ban give up na ban yarap hi kumba kiong smutu ela jong te aru masutu ba na kam ublei la ai kata ka bentai na ba ngala ban le ba kaliang kot te na ayu hakatai te kidon ki activities bangale te ngalong hi kum balong kiwe ki khna hi kai ki games online games te tang hi te ngasil kai ber ki perlok ni khatai te ong than ba tang nomor ba dei topong haban long imnok ta jing imbang haban pek tang hakikon dre ngalong hi kumbalong baro hi le hi kani katai te ngalong balong baro hi kumbalong ngam danu than ru ban long kum ki we kina nomor na du dang red ngim dawan than na kiying ko ba kumta ngam dal ngam nut ban ong bang ko long ko ban long kumta nomor bang haban perkhat atu na ying pat kila ni am ban kersan ngamla ban ban su im kumar ma haban perkhat san ying atu dakila na ying te nganyai nomor ba kumno nganyai meroi kan kinong kersan te nang ni sakmat te ngaban kumbang laom ngaban yikran sahayeng te bat nga duaru hoblay ba peni kata kolektif mo namar adu kala i ka jigim te kade kajim tin ti jamu te ekabamentat te ngan yikran sahayeng bat ngan duai hoblay ban peni kata kala kolektif se ngan like kat bangan like pat ngan hun bet kemensiam ban ngan IT lot kat ba ado là Tracy Tâm bọn lo yo ai ka jing job bat ka jing job ko ben ngas ha ka jing pet jonga hi kom principal kalong ba uni ka dei ka jing start ka jo hi namar chim lek ban chim tuition kata ka dei gawe ke bar khot ki ba umla suto wan si kino hikai ki harap yu de ka jing pas bah jong ka dei khandai persen ka jing Tracy Tâm jong bat ka ai ka bagi nohi kai ki le ki long ki ai men sim ki ai jing ram ki kani ka long ka rokom ka bahang ni college ni don ngim chu kwa bagi khana jungi kin le tuition ki kwa bagi khana jungi kin pas bahal ka jong ka jing Tracy Tâm jong ki bat dari don ka no ka jing not kam ha ka no ka por ki nohi kai jungi ki long ki ba kloi ban yaram ki jing ai ku play ki nohi kai ba ro nadok ki vice principal kino hikai ki lam assistant ki bela penbiang na dong sedong sa ko bang ko man ong ni i kuma pi i ni ki khna jong ni ki bon kam bar system nomor ke ai bar khot ka ba prescribe ha ka syllabus ni pendak om tang ki theory an rai ki practical kada kalong nomor ha ka ni ka college ka jong ni kwa ban hikai gini ikna bar khot ba police science ni ken ki bagi dei ki scientist ki bagi ong ta ki young scientist pan nginges kem ba le ba ka training juki ka bagi nyo ang ni ka college lada hadu ka higher secondary kinla man kersan jala jong ko jing em kinla ban em ni di kum kinong song snong ki balar kam ki bam kmi ti ka jingrap jong ki we kan rei iban yang halaki jong ki jat hakano ba benda ka bagi kidon kum ke experience bang election ni ke bagi kena ke pas ni kita lek ya kano professional line kena keli kim jodon bagi ong ba ngim ju sungho ni si Tom bar khat kat bagi sim ni kano professional line ke bagi ki jet kilong ki job kadau kalong ba
ila ai ki ya ka foundation ka babiang hang ni ila hikai ki hak ta kom badai ban hikai ya ka science pat kata ka de gawe ka bang hikai hang ni ka long ngim hikai bagi kena ken pulil ndet hikai ki ban smuto ka bagi ong menta ka bagi ong ki conceptual teaching kata kan ba kata daw ka long ba simporing ni but ni community ba kini ki kena ka badon menta kini ki kelas 12 ka badon menta ai men sim ni ki na kentu ki ba kom kilaban job kham sakmat banyo kebin ru la da ki tristom ban bano bala ban khang ya pi ban job di ma pi hi bo jing te kata kalong kendiat katu kan ni kadai ka jingkar khu bangan yo ban pule ha kan dik school te nak menta jung phi ki class 12 ba yale menta te ngai men sim phi ba hoi ni dei na bom dei mo na Shillong na sorba andre 3 storm 3 minute penokam hok ekapor wad ong ba phi dei na snong phemyo jing kai ba pha andre tutip ba pio ka quality ka ba spa ka jing kai te penokam hok ekapor na barba na soba na kaliang jong kinong hikai ba na school kila le lot kat ba kila te kasyong sapi penokam hok ekapor ba wadu jingkerman 3 minute 3 top bed te pinsapoy sa katong